jing ye lek kai ha ka babon upai ba khasi jengi dap le jing mot than dap pe than ni ki ja jing lek kai hen rai la ong don pat ki ja ben rem khasi jengi ki ba concentrate ki ba tristam met bad men siam ban kin tiu ya la de hakum ki ne ki ja jing ye lek kai kum tala sapriang kene kawi kubor syapang kene ke samla khasi kabala arflais nem karta ya kabala tep kerteng gumata ka bandari ka kharkongot kabadai na ponong ba shilong kene ke samla khasi kala jap thiau ha ka te ka sngi ha ka jingyale persya ya ka te ka liang persya kene ke samla khasi kala miru na ka te ka tim ya kabala tep kerteng kum kata ka Mumbai Muscle samla khasi kala lej ban lishe menta ha kate ke jingle kai ya ka bla tep kertang ru da kata ka pro panjalik ha pa kanong ba New Delhi ka samla khasi kala itu bana du dang red ka ju so tenat banyale kai sport henry tarah du bakan da poi la de ha pa kate ka college jengka ha pa si advance ka samla khasi kelas dang banyishe menta ya kane ka jajing la kai banda kala shementa ka syam ya la de bakade ka berkebadan sap bat ka baklain bah bat kumta kala sya jiru na po college ban lei sementa haka jinga la kai para college ba pher ha po sor silong bat kane ka samla khasi kala khor ya ka jingjap bat kumta ka sapelong ya kane ka samla khasi bakan poi sya ka te ka thong thiao ban yo ban ya la kai na po ka te ka tim Mumbai Muscle kane ka samla khasi mentau benahi kata ka Arab Saudi kan mi na po kari India ban lei sementa sya ka te ka World Arm Wrestling Championship kata ka bamod banyak kompet ya ki breu na keleng sedang caka pertai ki breu na kiri ba pher ka ban sa pelong kapo kategori Kazakhstan minta usnam arajar arpaulai